Kawei ka khubor jong uwei u khynnah na Afghanistan uba dang 13 snem ka rta, uba la sdien ha ka tayar jong kawei ka liengsuiñ napoh ka ri Afghanistan sha India khlem kano kano ka jingma ne ka jingmynsaw. Une u khynnah Afghanistan uba dang 13 snem ka rta u la pynkyndit ïa ki heh sorkar hapoh Delhi bad ïa ka pyrthei baroh kawei ha kaba u la mih na kata ka kat liengsuiñ kaba don ha Delhi, kaba u la rieh khlem um don mano mano ba tip na ki nongtrei jong ka kat liengsuiñ. Kata ka liengsuiñ kaba mih napoh ka nongbah Kabul jong ka ri Afghanistan shapoh India, kaba kyrteng ka Kam Air Flight, la ïathuh ba une u khynnah u la rung tuh shapoh ka kat liengsuiñ kaba don hapoh ka nongbah Kabul da kaba bud ïa ki nongleit nongwan kiba kiew ha kata ka liengsuiñ, ha kaba u la kiew bad rieh ha kawei ka tayar jong kata ka liengsuiñ kaba don shadien. Kane ka liengsuiñ kaba ïaid shi kynta shiteng ban poi sha Delhi. Ha ka por ba lap ïa u, namar ka jingshit na ki tyndong kali kaba la pynkhluit ïa ka juti jong u, une u khynnah u la pyndonkam da ki jaiñ ban ïaleh pyrshah ïa ka jingkhriat katba u dang khum tyngeh ha kata ka jaka kaba u rieh. Kum kine ki jingleh une u khynnah ki long ki bama bad kiba pynpoi ruh ïa ki briew sha ka jingïap. Hynrei kaba pynlyngngoh ba une u khynnah u la lait im khlem kano kano ka jingmynsaw. La ong ba 77% na ki nongleit jingleit ki la pyrshang ïa kane ka rukom, hynrei um don ba lait im. Kane ka Kam Air Flight RQ4401 kaba la hiar ha ka kat liengsuiñ jong ka Indira Gandhi International Airport ha ka por 11 baje mynstep jong ka sngi U Blei. Ki nongtrei jong kata ka liengsuiñ ki la ïohi ïa une u khynnah uba ïaid kai hajan kata ka kat liengsuiñ hadien ba u la hiar, bad ki la pyntip noh sha ki bor pahara. Kumta ki la kem ïa u bad ki la aiti sha ki shipai jong ka Central Industrial Security Force kiba la tohkit ïa u ha ka Terminal 3. Hadien kata ki nongap pahara ki la jurip ïa ki jaka hapoh kata ka liengsuiñ bad ki la lap ïa kawei ka speaker kaba rit kaba rong saw kaba la rah da une u khynnah ryngkat ki jaiñ ki nep jong u. Hadien ka jingpeit bniah ïa kata ka liengsuiñ, la pynbna ba ka liengsuiñ kam don jingktah ei ei. Hadien ka jingtohkit ïa uta u khynnah uba dei trai shnong napoh ka nongbah Kunduz, kumta la pynphai biang ïa u sha Afghanistan da kata hi ka liengsuiñ kaba la mih ha ka por 12 shiteng shiteng sngi.